Hamar ba sdang ka sngi ban nyngkong jong u snem 2025, byrngem ka ri Iran ban pynjot lut ïa ki ktem shipai ka ri Amerika kiba don hapoh ka ri Syria. Ka jingïaleh hapdeng ki shipai ka ri Israel bad ki kynhun lehnoh bapher bapher ka la sdang ban pynjah khyndiat haba ïanujor bad kaei kaba la jia ha u snem ba la leit. Namar ha jan man ka sngi, jan man ka miet, shu ïohi beit sa tang ïa ka jingïabom bad ka jingphlei ka snam, khamtam na ka liang ki lehnoh Hamas bad ki kynhun lehnoh Hezbollah, ba ka ri Israel ka la leit ban kyrwit khlem jingmap ïa ki. Ym tang kata, sa ka kynhun lehnoh Houthis kaba la sdang ban pyni ïa ki kam thombor jong ka sha ki bynta jong ka ri Israel bad ban leh ïa ki kam pyntriem jong ka lyngba ka duriaw bah basaw, kaba la pynlong ïa ki shipai ka ri Israel ha ka jingïatreilang bad ki shipai ka ri Amerika ban sdang ban leit bom naphang ïa ki jaka ba la pynlong jaka rieh tngen da ki dkhot ka Houthis ha ki bynta jong ka ri Yemen, kaba katei ka kynhun lehnoh Houthis ka la seng nongrim. Na ka liang ki shipai ka ri Amerika, khlem jingmap lyngba ki liengsuiñ ïabom jong ka, ki la leit ban ther da ki missile jong ka, khamtam ïa ki ktem ba ju buh tiar ïaleh da ka Houthis. Ym tang kata, na ka liang ki shipai ka ri Israel ruh, dang ha kane ka taïew ba la dep jong u snem ba la leit, ki la leit ban ther wat ïa ki kad liengsuiñ jong ka ri Yemen ba la pynïaid da ki dkhot ka kynhun lehnoh Houthis, katkum ka jingkam ka ri Israel, kaba la wanrah ïa ka jingïap ruh de jong ki katto katne ngut ki riew paidbah. Kumba ka paw shai sha ka pyrthei, ka ri Iran ka dei kawei na ki ri ba la kyrshan jubor bha ïa katei ka kynhun lehnoh Houthis. Kumno ban pynbiang ïa ki tiar siat, ki bom, ki missile ban leh ïa ki kam pyntriem jong ka. Kumta ka la pynlong ïa u Khamenei uba dei u nongïalam ka ri Iran ban byrngem da kaba tyngeh ba ka ri Amerika kan smat ïa la ka jong ka nongkylliang halor katei ka jingleh jong ka ban leit bom ïa ki dkhot ka kynhun lehnoh Houthis ha ki bynta jong ka ri Yemen. U Khamenei haba ai jingkren nyngkong jong une u snem 2025, u la ban shuh shuh ba ki nongshun ki don ka hok ban ïoh ïa la ka jong ka nong, bad na ka liang jong ka ri Iran kan ym ailad ba ka ri Yemen bad ka ri Lebanon kan shah jem ha ki nongshun, kaba mut ïa ka ri Israel bad ka ri Amerika lyngba ka jingïarap ka ri Iran. U Khamenei u la kren kop ruh ba ki jaka ne ki ktem shipai jong ka ri Amerika kiba dei treikam hapoh u pud u sam ka ri Syria kin sa shah pynpra noh ha kine ki khyndiat sngi ki ban sa wan. Namar ki shipai ka ri Amerika kiba treikam hapoh jong katei ka ri Syria, kat nang mih ki sngi ki la nang ïai pynheh shuh shuh ïa u pud u sam jong ki, la kam u Khamenei. Halor katei ka jingkam jong u Khamenei ban bom pynpra noh ïa ki ktem shipai ka ri Amerika ba don hapoh ka ri Syria, u khlem da ïathuh shai la un phah bom da ki shipai jong u ne u lah ban phah da ki kynhun lehnoh kiba ka ri Iran ka ju theh jingïarap, kum ka kynhun lehnoh Hamas, ka kynhun lehnoh Houthis bad ka kynhun lehnoh Hezbollah. U Khamenei u la pynkut ruh da kaba ong, kane kan dei lyngba ka jingïalam lynti U Blei jong ki hi. Haba pyrshang ban twan jingmut halor katei ka jingbyrngem jong u Khamenei, ym pat shym la ïoh jingtip ei ei ba ka ri Amerika bad ka ri Israel kin kren. Namar ka dang dei mynnin ka sngi hi ba ka ri Iran ka la byrngem ban leh da ki kam ba tyngeh jong ka ïa ka ri Amerika lyngba ka khubor ba la phah da u Khamenei.